Nga shim sting khyndiat, hynrei nga tharai de ba ngam shim sting, nga tharai ki dang bun ki achievement, nga tharai ba nga la lah ban achieve na bynta jong nga. Tang ba shu attempt lang bad kito ki para kmie jong nga. Music is a part of ka jingim ka jong nga kaba lait na ka football kaba ai mynsiem ïa nga. Kin dap 16, 17, 18 snem ban ong ngi kwah la ka football kam poi sha national. Dang sngewbha ïa phi ha kane ka episode 2 jong ka Q&A, bad mynta hangne nga don bad iwei na ki khlur ïalehkai barim jong ka jylla, tai dei Bah Eugeneson. Ha kajuh ka por la long ruh kum u MLA barim na Mawphlang constituency. Nga don 10 tylli ki jingkylli ba ngan kylli bad phi mo. Te number one question, phi sngew kumno mynta ka met ka phad ka jong phi mynta ba phi la sangeh ïalehkai? Te ka la pher hi. Te napoh nga sngewthuh mynshuwa ka kham sngewtynnat ka met ba mynshuwa ban mynta, te mynta ruh nga ïa pyrshang hi ban ïa don ïa ka met kaba biang. La sngew tymmen mynta ba la shong tad ne? Tymmen tang sngew tymmen hi, shu ong na ka snem te ka la nang heh, pat de long ka mynsiem te ka dang long khynnah hi. Phin ai advice kumno ba ïa lade lada phi ïoh